phi, wat khamtam ïa i story u Sheila London, iba don pyrkhat lem bad ngi mynta. Te kaba nyngkong eh, nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ka bun ka bor ïa ngi ka seng SMM South West Khasi Hills District. Bad mynta ngi khot ïa phi ki press bad ki storyteller London. Mynta ki briew ki ithuh lut ïa phi namar ba phi long uwei u nongshakri uba pynim ïa ka jaitbynriew, khamtam ki story ba ïadei ha ka shongkha shongman jong Khasi Khara bad ha kaba ïadei ki jingsneng ki jingkyntu ïa ngi ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad nga ai khublei ïa Bah S K Byrna ïa kaba in ai ka memento ha i storyteller London. Khublei shibun i kongsan ngi. Te mynta ngin ïoh syndon ïa ka jingkren na i kongsan ngi i Bah S K Byrna. Te mynta ngin ïoh pat sa kawei ka jingkren na i storyteller London. Ngin ai jingkren kiba lyngkot. To, khublei shibun na bynta jong phi baroh kiba ïadon. Hangne ngi ha kane ka kamra ngi ïa dap baroh khoit. Ha ka jingshisha nga kyrmen pyrkhat ba nga ruh nga ïoh bynta ban ïakren lang bad phi ha kane ka por. Te nga la sngewkmen shi katdei eh na ka liang jong President jong ka HNM South West Khasi Hills. U la phone ïa nga ba ong ba phi ruh phi dei ban wan mynta ka sngi. Te nga ruh kum u briew jong kane ka dong ka thaiñ, nga sngew ba don ka jingkitkhlieh shibun ba ngan ïoh ban poi ha kum kine ha khmat jong phi ki samla. Te nga sngew ban ai khublei ïa phi ka seng HNM, kaba la trei shitom ban kyntiew ïa ka roi ka par, khamtam jong kane ka dong bad ka thaiñ kaba dang sah dien ïa ka jong ngi. Nga dei na ka shnong Wahkaji bad la ju khot ïeit ïa nga da kylleng storyteller London. Nga la ïaid lyngba ïa shibun kiei kiei ha ka snem 2001, nga la ïoh ïa ka National Award. Ka shnong ka shaniah ha ki samla. Ka hima ka shaniah ïa ka lawei ha ki samla. Ka jylla ka shaniah ha ki samla. Ka ri ka shaniah ha ki samla. Khamtam ka jaitbynriew ngi ju phai khmat nyngkong eh ha ki samla. Kata kaba 18 haduh 24 snem ki ong ki samla samhoi. 25 haduh 34 snem ngi ong ki rang samla. 35 haduh 44 snem ngi ong ki rangbah. 45 haduh 54 snem ngi ong ki rangbah rangsan. 55 haduh 64 snem ngi ong ki tymmen. 65 haduh 75 snem ngi ong ki tymmen ki kro. Hangta ngi sngewthuh ba ki samla kim pat dei ka pdeng. Namar ka dei 24 haduh 35. Ka rta jong u briew katkum ka jingthoh ka long, u briew un ym im tam ïa ka 80 bad haduh 90 snem. Kumta ka jingkheiñ rta ïa ki samla kam pat poi 40, ka mut kim pat dei shiteng katta. Ki dang dei palat ïa ka shi pawa. Kumta ha ki dang don ka snam kaba khrit, ka shyieng kaba skhem, ka jabieng kaba nep, ka tyrpeng kaba ksah. Kumta baroh ngi phai khmat sha ki samla. Nga la ïalam lynti ïa ki khun samla jong ka jylla Meghalaya, khamtam ki Khasi, Pnar, Bhoi, War, North, West, South, East hapoh jylla Meghalaya. Ki la sdang ban ïa im kyndai kyndoi jakpoh lyngba ki online business. Bad ngam shym la thait bad ki shym la ïa la ki phone ïa nga 24 kynta. Ki wan ha ïing jong nga man ka sngi ki briew ba ïarap lem. Nga ong ngam don ei ka spah, ngam don ba ngan ïarap ïa phi. Hynrei kumba U Blei u ai nga ka sap, ka don ka hok ïa nga ba ngan sam bynta lem ïa phi. Bad lada hadien ba nga la sam ïa phi, U Blei un nang ai biang, hynrei lada khadnah ban ai ïa phi, Tang katu ka sap ba nga don ngam lah ban pynlut kumno U Blei un ai biang ïa nga. Katu ka sap ba nga don. Dei na kata daw nga ainguh ïa U Blei na bynta kine kiei kiei baroh ki jingpynïaid ryntih jong U Blei. Kum ki samla ngi phai. Nga shu ong hangne nga phai sha ka seng HANM jong ka South West Khasi Hills District. Nga kwah ïa phi ba phin long kum u Dabid. Lehse baroh ngi tip ïa u Dabid. U Dabid u dei u samla nongap blang. Hynrei u lah ban pynliem kat ïa u Goliath. Uba don hynriew tylli ki shympriah kjat, hynriew tylli ki shympriah kti, bad ka jingjrong jong u ka long 9 phut. Bad nga kyntu ïa ki samla jong ka South West Khasi Hills lane jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ngin long kum u Dabid.